sembahyang. Baroko hen men ko para Banyaro jing is nay ba jing pa Ka jing I klem jing stang klem jing ku Jong u try u bom ju ku Ngan yan wai ai ken ud ya u try Benakam baba unang leklem wai Na sudah ya mariang umudur Si usai ka pertei akiklu Wan baroko hen men ko para Wan ya ro jing is nay ba jing pa Ka jing I klem jing stang klem jing ku Jong u try u bom ju ku Haga kerteng ukpa badu kun badu men simba kuy Amen Kajin ay jong utray jong yu Jesus Christ Bat kajin jong ublay Lemmer kajin yasulog jong umen simba kuy Kindon boro-boro rengkat bat hibaro Rengkat bat piru Setangkan kemas ngile ia kadak keding pena Ngi ruai ngi duai haga keteng jong ukpa ukun baru mensim bokoy Menrakas ngi kedekas ngi kebangi kan mau kerpang ya kata Ya kata Trinity bokoy Ukpa ukun baru mensim bokoy Kilong kaway Way ublay Lai person way ublay Kadega jin maya Kabakrau kabangimla ban sngotu kabangimla ban saindur hai jingmut jing perkat ibadat jungi Na kata kadau kabalang kakot kaweri ngabat yapi hakum kenega sengi om bangin penstat ilade na bangin pensotu ilade halor kenega jing maya Henry bangin pertubut ilade ya kajing long jong kene kajing maya taki dau jong kajing long bas new jungi ngi penpait penprai kabalang ya kayeng kasem ni pai shu da kabangi penmap ban ngi ong nga pla how blay upa baro maria pi komen ko para Bangla pop shibun da ka jing perkat ki tin ki kam da jing lek let da ka jing lek palat jonga da ka jing lek palat jonga da ka jing lek palat bakrau jonga namar kata nga kerpade kamaria bakoi kebayai sa ka thai suti yaki engel badi kidu khoi badi pi komen ko para banduai na ka benta jonga how try blay jungi ublay badan bor baronis n yingi Badan dalam mab iki pop jungi unya lam yengi syaga jungi embam cukut. Amen. Ku try to isen Ku try to isen Ku try to isene Ku Kristo isene Ku Kristo isene Ku Kristo isene Ku try to isene Ku try to isene Ku try to isene
อยู่เปลยชาจรองบัดหาคันเดวเจสุหากีเป็นเรียวบารองบาดอนกามอนบาบาอียายาโรยาเบอีนามบันอีมาเนอียายเป็นดอนบูรองบัดอีเสียงูยาเมกูทรายกูเปลยซิมเพลงกูปาดอนบอร์บาโรกูคุณมาเวอุกปากูทรายอุจิสุคริสกูคุณลำรอดูเพลงบักฮิตกีปอเปอร์เทนตัวเปลี่ยนกาจิงเกอร์ปาตัวเสียวเสนยังอีได้จังมาเมบาคุณได้จังมาเมอุตรายอุเอบาคลิตามมาเมโกจิสุคริสมาเมบายายลองเพลงหาจิงยาลองกาเวบาดูมันเสียมบาคุณหากาบุรอมุกปาอาเมนตรงอินยาด้วยยินด้วยนักบันตากจินอีกberkecil teli ki yang kisam Kristen jungi baro ngin pertuk bud ya ka Trinity bakuin kokpa mela pha yau khun ban wan ra ya ka jin shisha hangi bad ya lau man sim ban ban khuj ban kantang yangi leng ba jong ki ngila ban tip ya ka jin iem ba mayan jong me to ya rab yangi ban mane dem ya me uwe ublay hakilai person bad ban sakhi yala ka jin e da ka jin iem ba khuj ngi pani ka ne dau tra jong yu Jesus Christ khun jong me Ube imber basun sharan kat ban me baru men sim bakui Ublei junom la junom Amen Kecing pule naka kitab Exodus utrai uba isn bat uba kenrei kecing ha kito kisngi Moses ulok hidang step pangap bat ulekiu sekliar ulum Sinai kumba utrai ulo hukum yu bat ulara ya kikti arteli ki mauleng keniam di utrai ulehiar haulo bat uleying bat hangta bat lulpen bena ya kakerting utrai uleyai nakmat jang bat ulapen bena utrai ublei ubisn bat ubas ngaulem ubasuki ban bitar bat ubaken rei kecing ban yai ne bat kecing shisha ti Moses ulapen kloi ban ngu yala ka kle sekendo bat ulamane bat uloong leda menta ngalasem kecing sngobha hakmat jang me ko try ngakarpat ime tu utrai unle rengkat bat ngi wat laki long ki briu ki bamutlom bat tu map ya kejing beman bat ki pop jongi bat tu priang yingi pum kenong peting jong me kektin jong utrai ki pajangi badaya rojunom halo jing tau barong ker ku gerdo keteng baku jong mi badaya rojunom halo jing tau barong ker ku mami tempel jong me
เกิดคู่มามีบัดกาบอสิมจงมีบัดเดียรอจูโนฮาโลจินทาบาโรเกิดคู่มามีบักมีบัดติบกาบาเจลิวมีบาชงเขตชาจโรฮาโลกีเคโรเบนสักบุโรจงมีบาดับกีบเนบาเดียรอจูโนฮาโลจินทาวบาโรKajing pulen kashti baro Paulus baku chaki Kristen Korin. Ko para to yakmen. Depan bet yakiru kom im jong pi. To shashkore kajing kerpat jonga. To yadai jing mut markeliang. To im kajing sok. Bat ublay jong kajing it bat kajing sok. Undon rengkat bat pi. To ya ai kublay markeliang. Da kajing do bakuj. Baro kiriu kuj. Ki ai kublay ya pi. To kajing ai jong utrai Jesu Christ. Bat kajing it jong u. Lem bat kajing selok jong mensim bakuj. Kindon rengkat bat pi baro. Kaktian jong trai. Yesu ya blay. Subayang. Kaburom hokpa bat hau kun bat hau mensim bakun hau blay ubalong bat ubala long bat ubandawan Utrai undon rengkat bat pi rengkat bat piru kajing pule na ka gospel bakoy kat kumu yo anis kaburom hame kotra ujisu ula ong ha Nicodemus ublay ula ik kata katay kapertay baula ai tino ayalau kun bamarway babaro ubangej ha un om yap Henry un yo ya kajin em bam jukot ublay syam lapha yalau kun shaka pratei ban penrem yaka Henry ban long unong pen im jongka yau tau bangej hau kun an om bishar yau kenja bamngej lala penrem lepa namar syam langej hau kun bamarway balapha dau blay Ka gospel jong utrai Kajinya roya meko Christ Nguyos ngoy jing pulek baar mene Na kashti baar jong Paulus Syaki Kristen hakorin nuong Baro kiru kut Ki ay kublay pi ngakan mau ya kuwe ka joke Kajinya tu kana pirya ka banglap po internet Ana gawe gabriu kawan syaying syaw padar sya po ying mane bat kara shi song ba ka song ka ba he ba yakini ki jingduai nobina hakiru kuj ba per how Michael ba kuj how Gabriel ba kuj how Jude ba kuj how Thomas ba kuj bat komta dater ha ka Maria ba kuj shi kit ba kawan ra kini ki jingduai nobina hakiru kuj kaya kendu yo padar ke peni pej padar ngaduai man kasngi kini kijinuai no bina hakiru kuj
bat padar so kemen bah ti nda dep krenik e baro shua bakan lek upadar kuliah ka te kong nalor nakini kiri kuj baro akiba piwanra hang ne kiri kuj ayu riu kuj na ka kiri kuj ka ba pi so ternat haka jing em jong pi kata kalong kami ka pai padar ka ong hoi ka nobina jong ka Maria ba kuj nang tapat de ka baar ka nobina jong upara jong ka padar wong ka Maria ka don para se to para jong ka Maria ta ka kong ka ong mun sim ba kuj ka ong de para jong ka Maria hawat kat kum ka jisu thu jong kata ka briu mun sim ba kuj de wei na kidu kuj no Michael ba kuj Judas ba kuj Thomas ba kuj mun sim ba kuj du kadang mot bu de wei na ki riu kuj jong ka balang ta ka daw ka ong na lor ka Maria ti suti ba kuj sa mun sim ba kuj ru nga sokmen pha bat ka ong ba mun sim ba kuj de para jong ka Maria to kare tang ka chinya thu khana beria Henry leng mai ni jitu khana biria ngila ban song thu ba uman sim khoi udai ka jing maya ukun ngi song thu namar ba ujisu wan se kaplatei usha panyap ngi song thu ublei ukpa ngi song thu bunsin ndengim song thu ya ka bor jong une mun sim khoi nala kata ka daw manda ka singi ka balang ka bu ke nya ka ne ka singi ka bangi kan mau ka pang yo mun sim khoi yau kuan yu Jisu yau bleu pa ya ka Trinity ba khoi hoi aka history jong ka balang kalong ka ba ban so thu ya ka jin maya kumno kine ki lai ngut kilong ka wei kumno kine ki lai person kilong tang uwei ublei kalong ka ba ban so thu kam ta mini jabing barit jungi ki briu kalong ka ka ba ban skong thu pi kan mau ya tu ka story jong Agustin ba khoi baw la persang bat mit bat sngi ban skong thu ya kan gi jin maya hadu baw la king ka janor mo pi kan mau ya tu ka story ulai chadut duriau bat yu tu kena rit ba pendap iba sna tliu barit ba po siap hapo duriau hapo siap bat isim kamok itong yak tu ko man pendap hai tu itleu baret pada ba Augustin yu tu klung pi kan mau kumno ka story ka yat wong balai pilek bit kumno pila man tep kat kan ke duriau hai ne itleu baret bat itai kena rit ha jin shai dei angel i pai cho Augustin yong kalong ro tik kum ga jabing jong pi kwa ban song thu ya ka jin maya ka ba krau kat kan ke duriau palat ban ya kan ke duriau hai tu itleu jabing baret jong hang tau Agustin upai pang mo bangim la ban song thu ya ka jin maya jong ka Trinity ba khoi te habang ngim la ban song thu ha tong ngidei ban ngai hoi klempep ngidei ban ngai namaru Jisu dalade ula klen bon sin hangi se phang ka jing long ka wei jong pa ukun balu man sim ba khoi kum kan uksa ha ka gospel jong Yohanes kala nong ka bakhat sau ka khot ka ban riu ngi pule kum ne ngi ong Jisu ong ngan pan nau pa bau nu ai pi wei unong pentengen umen sim ga jin shisha uban yaisa bat pi junom kidi kintin ki bau Jisu ukan shai chapang ka jing long ka wei jong pa ukon balu men sim koi nang ta ha gospel jong u Matthews ka medang sudah pule dang shen kala nong ka at pra ga khot ba khandai khat khandai u Jisu ong kum noi ki apostol shobon ki shap nang wong ki lech satla ka pratei bat topen baptis ki ha ga teng jong pa jong kon balu men sim koi na kata kadau namaru Jisu la hikayengi oi kidon kiwe ki de khod ki nong naka jentho ba khoi ka mangam kwa bangin ya penjerong ya kene jingkren jungi henry kini kidi jing hikai ki bau Jisu la hikayengi bangi dei ban ngej ya ka jing long ka wei jong pa ukun baru men sim khoi jong ka Trinity ba khoi te kum ngal ong mane ban puson ka long ka ba ban song thu ka long ka ba te kum ki kesan ngi dei ben le kum no ngide ban but ya kanuk sa jong ka Trinity ba khoi ken takadaw habas lang jong kamas ngala ong lupa ngiduai na ga benta ka jinya terli habangi puson habangi perkhat
ya ka trinity ba khoi tang ka wei ka jing mut ka de ban wan ha ka jing im jungi ha ka jing mut jing perkhat jungi bar kata ka de ka jing ya teli ka jing bom ya bishni ka jing bom ya pihun ukun uklem ong yo man sim khoi mes ngap jar la ne uklem ong yo pa me nai ong ai mo ngan le kam phla manga ngimpat yo sngo ai gi kentin jong Jesu bakum kata kilong ka wei ka don ka jing ya teli klem don ka jing ya bishni klem don ka jing ya kedokti ukun uklem keno yo man sim ba khoi pa melong ta ne ukpa uklem penrem nya la ukun wong kum no me sha penyap la de halo de ring penal kan ukun jong blai memla ban le kam pala ban pala im la de uklem ong kam don ka jing ya kedokti kam don ka jing ya wo nia ki don tang ka jing ki don tang ka jing ya map ki don tang ka jing ya teli ngatrai ka ne ken komen ko para ka balang akum ka ne ka sngi ka khot ka weri nga ba de pi bangin but ya ka nuksa jong ka tiniti ba khoi bangin ya teli ka wei la ka dei ha ka yeng ka sem la ka dei ha ka snong ka thau la ngi dei ha ka balang la ngi dei ha ka imlang ka salang la dang ngi khot ila de bangi dei ki kristan ngi dei ban ya teli na kata daw la khot la weri nga ba de pi bangin nam ngi dei ban long kum pa kum kun bat uman sim ba khoi om unong pen pra om unong pen pai om unong wania om unong bishni om unong lorni sepang ki para kristan ngakrai gede gene kajing hikai ka bakordor ka bangila ban sim ha gane ka sngi burom jong ka trinity ba khoi bakum ki kristan ngin but ya kanuk sa jong pa jong kun ba jong man sim ba khoi bangin pen ya teli ya ka balang ngin pen der teli ya ka yeng ka sem ngin pen ya teli ya ka snong ka thau ngin pen ya teli ya ka imlang ka salang om mengin long kinong pan pat pan pra haot akipor election ngi yu kat no ka chinya pat chinya pra wat ha ka yoi ka yeng ubat tap kongres ubat tap UDP ubat tap NPP ubat tap kane ka tai hai ngasem ko tong chinya pat chinya pra tina kata ka daw kum ki kun kristan la khot la wer yang abat le pi ken bangim dei ban long ki politician ha ka ching em kristan jungi bangim dei ban long ki nong pan pat pan pra ha po ying po sem jungi kam tam ha po kabalang ban la khot la wer yang nga ba de pi bangin long kinong peniateli kumbau bleu pa bleu kon bleu mun sim ko ki ateli ko we la dang ngila ban le e kane kan no ka jing suk kan wan ha ka ying ka sem la dang ngila ban le e kane ha jaka bangin lorni ha jaka bangin bishni ha jaka bangin yawnia la dang ngila ban peniateli kan no ka jing kmen kan wan ha ka ying ka sem ka beneng kala rung lupa ha ka to ka ying ka sem ka beneng kala rung lupa ha ka to ka balang ka beneng kala rung lupa ha ka to ka imlang ka salang ti ha ka ne ka sngi ka ba la khot la wer yang bangin puson yang ba le pi bangin puson lor ka jinya teli ka jinglong ka we ka jing e jong ka trinity ba khoi ngiru to ngin yelong kumta kanang ba ka jing suk kan wan ha ki ying ki sem jungi en yero eu Jesus Christ junom la junom amen to ngin yeng ban ni plai la ka jing e you play you pardon bor nong tau kap neng bat ka kendo ngage du ku marway jong u try jong u Jesus Christ la pun ya uda men sim Lakana marite soti Shale ben shasanarpna Padla shayab namajongi Nasibalai ulami pan Adin kata ukiu shabnen Ushong haka kamon ukpan
hangi ngage thau men simbakun abalang katolik bakun hajing mapo hajing mipan bad hajing im kabam jukun Amen. Da kajing penki jong men sim apo jongi tongin ya kerpat leng bau kun jungu ukpa ba e yangi unta se hingi ya kajing kerku Nagabenta ukpa bakut jungi Bishop jungi kilengdok bat ki katkis bakindup IT lut yalade haga kam yalam yaga gospel da kajing shitram bat kajing khoj bakan long kasaki ya kajing it jong blay ya ki breu baro ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try nagabenta kane karempe kristan jungi bangin dup yale shutom shilenter ban penne ya kajing yalong kawai bat kajing yasuk ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try nagabenta iwei pai wei nangi bangin dup ken mau barbor ya kajing don umensim hapo jungi ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try nagabenta ki kristan baro bakin dup syam ya kajing it ukpa abapa yala ukun syengi ya kajing it jungu ukun aba IT yala de nagabenta jungi bad ya kajing it jong mensim aba yalam mengi syaukpa ngi kerpat eme ko try ngi kerpat ya me ko try nagabenta ki briu baro bakin dup sutu ya ka hok bakerpang ban yok pa dau blay ban yok henmen dau jisu bad bandon nong yalam dau mensim bakoi ubayada ban pentingan artan ngi kerpat eme ko try ngi kerpat ya me ko try ngi duai na ka bentai la de ba na ka bentai ki para kristan jungi baro bangilong ki atiar jong ka jinya pentel ya teli ya ka balang ya ka ying ka sem ba ya ka imlang ka salang ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try kokpa mela ai la ukun da ka jin tre jong men sim ba khoi ai bau ju men sim un ya lam yang i shame ubalong ka umpo leu jong ka jin em bal ka jin suk jong i baro ma me uba em baru basun shar baru kon jong me lem baru men sim ba khoi ju nom la ju nom amen Kapelem baruk puya la donut ngawan tewa kajim jong ngakan long kajong me ujongan kum si chao ha kuri try lembat me to shangan sa me kawan ngapat ka yas no lang ha ka jingnya ai ginin na ma jong me ba ro chi si ma la ka si Bom day shumangi baim day mame baim hangi to ya duai komen ko para ba ka jing kinya jong abal jong pi kan long ba pliang hon akhmat ublei ko pa badon bor baro do try pliang jing kian jong pi Anta jong u Ka jing mentoy pada lam ku jong u bro ko we Kokpa ubah beneng
Ai bau mensim jong meun pen kuj pen kentang yangi. Badia kejing ai bangi terwah gaduan jong me. Ai bakat kabangile ne kren nengi perkat. Kan long tang hapo kecing persat jong mensim bekuj. Bandup pen sengob bahaya me ngi pan ya kene. Dau kresu trai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. To ken tiu ya laki donut. Ikan tiu ya kisah utrai. Dongin ya ngo yo try ken rat ublei jongi. Kasyong bat kade. Kok pa badun bor barobat kublei bam jukut. Kasyong hok bangin ay ngu ye meman kapor ban man ka jaka. Ngi plada ka jing kemen, yala ka jing ye, bad ya ka jing maya jong ublay layway. Melapan pau hangi ha ka jing iem berkaburom jong me. Kilong ka way barukun, lembat umen si hembakuy. Like person, marengkat kabor, mar kaju kaburom. Henry tang way ublay, tang way hi utrai tena mahar kata ngia so lang bat ki kunhon angel bat ki pat pa peneng baro ban pendon burom yame daka bahayai ruai. Ubakud utrai ublay kipai neng petai sawada kaburam jong me. Hosana Hosana Torai ublay shajrong. Hosana ublay jurong. En yaro yubawan haka keteng utrai neng petai sawada kaburam jong me. Hosana Hosana Torai ublay shajrong. Hosana ublay jurong. Da shisha melong ubokuit ko try ga tamay jong ga jing kuit baro. Namar katangi karpad yami to pen kuit pen kentang ye kini gejin terwa jongi da kapapayo men sim jong me kum ka jer halor jongki bakindup kalalong yangi kamed bat kasnam jong try jongi u Jesus Christ ha kapor baladino yu badala kamon ngau bhaula pdiang ye gejin sha shitom ula shim yaw kupu badah kabaingu yami ula kedia ya u barula ai u la kesendran u ong do shim bato bam nakane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi ha kaju karukom ndalalaya bam ula shim ka kuri pada ka baingu biang ye me ula aya ka halake sendran uong to shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut yak ban pen mi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babun na ka benta ka jima be ki pop tule ye kane ban kan mau yanga Kajin maya jong kajin ye Katasin Bangi bam yu ne ukpu Bangi dinakani kakuri Ipen bla kajin yap jong me kotrai Tadhadu menwa Namar katangi bapen mentai jinyap gejing mi pat jung u
ngi terwa hame ko try yo pu jong ka jing em ya ka kuri jong ka jing pen em ngida ai ngu ai dem na mar me la nyo yang ngi ki babit ban yang khmat jong me ban shakri ye me da ka bas ngorit ngi karpat ye me bangi ki bayo benta ha kamet bar kasnamu krez ngin long ki ba pen yatli ka way daw men sim bakoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka perthei bato pen janai ka ha ka jing e rengkat bar Francis ukpa bakoi jungi u Victor u Bishop jungi bat baro ke lengdo indwai kerpang na ka benta way u berdar jungi batar Matthew u bala klat menin balik on tap you all shy bo try on IE ka jinya thai bam jukun dokan mau ya I brother Matthew vs Matthew Shakri jongme iba mela khot no shalade na ka ne ka pertei to ai ba mai ba yelong ka way baru kun jongme ha ka jinyap kum ka jongu in long ka way ru bat u ha ka jingmi pat jongu dokan mau lem ru ye ki men ki parashin rang bat kentei ki balayo thia da ka ba kermen ye ka jingmi pat ba ya baro ki bala khlat no ha ka jing isn e jongme to pliang yaki shaka jin shai ka khmat jong me to isne yingi baro ngi karpat ye me khanang barengkat bat kamaria the suti bukhoi ka kmi jong ublei u Joseph bukhoi u kurem jong ka ki apostol bukhoi bat baro ki ru khoi ki bla pen so bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit banyo bantalem ha ka jing im bam jukun ban ngin ye ro bat pendon burom ye me da u kun jong me u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long hameu bleu pa badon bor haga jinya long ka way jong umen simba kui baro ka boro mar ka jinya ro junom la junom amen kumbala hukumingi dunong pen im bat kumbala hikai ngi dagak tien blei ngi nut ban ong kok pa jong i ubahne kan long ka bakui ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kumbahne to ai hangi menta ka jin bam jong i kabala kasni bato mabiagi yakireng kang jongi kumbangi rungi ma yaki bales niu yangi badwat yalam yangi shaka jing penshoy Henry to bela yangi nakabasni to bela yangi kerpat ko try nagijin sniu baro haga jins bon jong me to ai jing suk jing san hakis ngi jongi klang bara ga jing rap jing isne jong me ngin laj boro bor na kapop ban ngin yo jinya dan ga jin jan jar baro kat bangi dang ap kmelenti ga jing kermen bakhui bat ka jing wan pat jong nang pen em jong i u Jesus Christ amar ka jong mil kong kahima ka jong me ka bor bat ka burom junom la junom ko try Jesus Christ meu bala ong ki apostol jong me kajing suk nga I happy kajing suk jong nga I happy wat pe ki pop jong I Henry ya kajing jong kabalang jong me bad ha kajing subon jong me to I ka ya kajing suk bad kajing tali ka way kum ka mon jong me mame ubay imarubasan shar junom la junom amen ka jing suk utray kendon boro bor ringkat bat pi rain God but Peter do ngenya terwai kada kajing suk iwe pan Kukulang rod jong ublay e bakit nakipop ka pertay Tusau senayagi
brought Jong Ublay, me bakit nagipop kapertay, tus ngusen eyangi. Kukun lang brought Jong Ublay, me bakit nagipop kapertay, tuhay jing suk yangi. Hakmi ukun lang broad jong ublay. Hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Suk kito kibalakot sa kajing kawai jong ukun lang broad. Ko ken rat ngamlong basong sok. Kamen rung hapo kaying jong. Henry John kakatien kamen sim jonga kan sakyahi. Kamen magasnamu Chris kan ringi siya kajing imbam jukut. Amen. Nor hari kenja ben habda kamana Yukris yukun Israel sadu pupala ngalong uku bahian nableng uong utrai Jisu unyo jing im kabom jukut babam dune utpun kane kane jonga kane kasnam jonga babam kamet badi kasnam usa uim hangan kenten batiang ula peni papen im kapertay ukbu badwan uim shisha ulong ubriu babay Ijong me a try ba kraw ka ay ngan siu kalian ngat Lord nga swa nga yai duna a try me yai pendian wala shisha ngam long babit ban bam kamet utrai changa uwa ta jin siao rit top sa yanga ko trai
ngi sungu yau bleu pa bleu kon mat bleu men sim bakhuj balawan ki do nut jungi ha kadur jong kene ka Eucharis bakhuj ngin pan kabor mangila benlong kita ki Kristen ki bajanai ha ka jing Kristen jungi mangilong ki atiar jong ka jing i ki atiar jong ka jing yatli ha ka ying ka sem ha ka shnong ka taw ka imlang ka salang ngi sungu yu Jesu bola peningi kanuksa peni kalong pansha shitom pansha penyap man ai la ka jing im na ka benta kiwe pat ngi sungu yu na ka benta kamen ka snam chung u ka bangila yo pediang ha ka ne klip mat kadak jong ka jing ber ka jing spon chung u na ka benta ka jongi kinong pop ngenya pai shu ngenya ro ring pendon borom yu da kabangi yo ong lang ngero eme ku Jesu Ngero eme ku Jesu ngi yeme ku Jesu Ngi eme ku Jesu ngi mane yeme ku Jesu Ngi mane eme ku Jesu ngi yeme ku blei ko pa Ngi eme ku blai ku pa ngi mane yeme ku blei ko pa Ngi mane eme ku blai ku pa ngi sngongu yeme ku blei ko pa Ngi sungu eme ku blai ku pa ngi ro yeme ku mensim khoi Ngi ro eme ku mensim ngi sngongu yeme ku mensim khoi Ngi sungu eme ku mensim ngi mane yeme ku mensim khoi Ngi mane eme ku mensim ngi sngongu yeme ku mensim khoi Ngi sungu eme ku mensim ku ngi duai lang ka burom hau pa hau kun hau mensim khoi kumalong ka kong kunjum da borobor junom la junom amen to ngin ya duai kokpa ka Eucharis da ka Eucharis ka bangila le niam to yalam yangi ban shat kmen kam jeliu borobor ha ka jingdon jong men sem ha po jungi ngi pane ka ne leng bau Chris utrai jungi Amen tingi ba Benedict idon hang ne ngi ai kublei i ba ila pas ba ya ka PhD jungi ngi thap kti na ka benta jungi ba Benedict ban ngi ai jinyaro ai utrai undon rengkat bat pi Rengkat berpiru kublei badon bor boro on kurku ye pi ya ka ying ka sem jong pi ba ya ka jin tumu ba bha jong pi ukpa badu kun badu men sim ba khoi Amen to ye leit suk kamas kalawai ni smo yau play Trinity, glory, hallelujah. Demane you play jongi, glory, hallelujah. Kasi ubnai kin klur kinja kak tin jong u kansa kabor halat kata, glory, hallelujah. Why are you try to play? Why are you play like way? You could baru mensim. Turwai, hallelujah. Kau berom ulang pa berakun mesim bakhui Ba kalong ka ba manikong ju ta ba bor junom amen Kau donor bakhui tamu Jesu to is na ingi Kau Maria kau nang Arab ke Kristen tuai nam ta ju thanks pa kun sim